ladagi duai baladagi syakri utrai baladagi don hakaliang ke jong um ladangi long hakaliang ke jong trai utrai udan hakaliang ke jongi ladangi don shisha nakabenta utrai utrai ulong nakabenta jongi wei bala banyele lagi tadi inda ka babel ka krenshai kata David pulin Isaiah ka long san pusau ka khot khat nyau kong ki tiar barok ki bayang yele persya ya pa kanu mentoy ke ki ka bawan bantur persya ne ban le persya kanu mentoy ubaman unwan na kawai kelentiu ni pet yap ni nyau telenti unwan na mi semi na mi sete unwan nang no onam yo rung na marba layada ya kan ke yeng ke jong fi dau try ka snam jong try ka tap ke yeng ke jong fi ki angel ke jong try ki ka ke yeng ke jong fi ka kenro u bleu long ka kenro ding ban ya da ya fi ik kwam plane ke paar en richting ke jong bleu ka ta long na shitish ke nong rom ka nong ka ba pra ke khot ke ba lai puwe ke ba angum ni kumnuting ini ong ini ki eke ru la blei ulong na ka benta jongi we uta uban yale bat ngi kani ke ktien ka ba u apostol paul utha ye ne ke shiti shi nong rom wong ye ne ke ktien kumnuting ini ong ini ki eke ru la blei ulong na ka benta jongi la blei ulong na ka benta jongi we uta uban yale bat ngi Tading tal rau bleu dan agaliang ngejongi, wei tau banyele yangi. Ai kublai fi wei pui baro angane ka por menta kerteng ke jong Jesus Christ banganget kene ka khubor kan dalong shisha ka jingker kui fi hagane ka step ka bamenta. Tading ta sngodap isar ka jingkemen ka jing so e jepi wei pui bat ai fi yane ka jing kublai jing e jepi hagane ka step ka bamenta. Try un ka kui fi, try un apen slat fi daga bor ka jong men simba koi. Dan na pleng jong fi gani ka ski ka mamenta pi sngo kuslai pi sngo wit agamen sim pi sngo ship ting ru kai ka ban ja ka jim jong fi kai ka ban ja kai ka ban long tang teng fi ting I kun ki ti jong fi yo ba kin hap shaka jing sniu jong ka prthei yo ba ki soitanu yo ki yo ba kin jot no pi ni ka prthei ba kala sniu palat pi sngo kuslai ka da ki ai baro but haka yeng ka sam pi ting pi kuslai yagi ke baro na kwa banong ifi da fi chukuslai kanom poi se seru tadin tanga kwa ban hikaya pi ka ni ka singi ka bamenta la da utrau da na ka liang ka jong fi wei u bala ban le persha fi ke ka pidi ban le ka long ka ni ka por ka bamenta ka dai tang man chu duai kum ka brio pia ban duai lo jong brio jong fi ne kum ka tanga pia ban duai lo jong tanga jong pi but ka jing duai ka long ba Ndai ta mashu omo trau dan kaliang ju fi oi bala banjele and ka jing duai am ka ai bor ya fi ba ka jing duai am pin I ba ha ba fi duai shu trai uta u dan kaliang ga jong fi un ya le ya kita ken ki bele persha I fi tading ta kum ki long kemi ga ne ka por ka mental ne kum ki tengah nga kwa ban hikai ga ne ka sngi ya ka ba fi dei ban duai na ka mentau tengah jong fi la fi shu pe u biang u bha Hendrai phim tip ke ka ba ya apo ka jabing ke jong phim tip ke ka ba ya apo ka jingmut ke jong ne ke ka ba dana ka men sim ke jong teng teng kin wan ki attacks kin wan ki bod ke jingdom ki bod ke jing pen shoi ki bod ke jing pen thame phim tip ula ban jai ula ban long ka po ke jong ne kita ki thama ke ba dana po jong tading tang snow pi pi ban dwai kum ka tanga lo jong pi bu tengah jong fi unyo ke jing job bu traun ai ke jing job aga bor per khat ke jong hagini ki sugi I ba bon palat ke jing klim bon palat ke jing hap bon palat shisha kata ke jing mo ke jing lim lendang jo ki shinrang kham tam ki shinrang ki babon tading ta namar babon sin ki kintai ki ibu ba biang na sabar kim ju duai na ka benta kita ki kurem ki jong ki tading ta kwa banong fi ke sugi ke bamenta duai nam ta ki kurem ki jong fi duai nam tu na jong fi duai baga unyo ke jing job aga bor per khat ke jong unyo ke jing job ke ka thma ka budan po dan batip re pi duai unyo ke jing job bu traun ai ke jing job yo tading ta la da pi bidan ka liang jong tau nong job pi di be utau bi le persha yu tengah jong fi am un rem duai nam ta ki kun ki jong fi ke ba ki ya lang ba ke teng teng ki kun ta kim batai than ne ke ki ya lang ba teng teng ki mi thoru re ma pi kum ka brio duai nga kwa banong fi beleng ong fi kum ka brio pia ban duai kum ka kmil kum ka tanga ning ma kurim pia ban duai namar ka bible ka krani ka tam ba ya ka yeng la te da ka da ka ta brio ka besta tading ta Gabriel ko start gedi Gabriel ko duai Gabriel ko start gedi Gabriel ko ship ting you blay tading na kwa banong fi kum Gabriel
pi don yeng pi shong pi ban duai dam tau kurim jong fi duai am ta ki khon ki jong fi namar da pi don ka liang jong uta uba job pi ni i be ke jing job ha ke yeng ke sem ke jong pi ho duai namar wei bala ban yele persha la da pi don ha ka ta liang jong uta nong job tading ta tin jblai kong la da blai long na ka benta jong i wei ban yele bat ngi tading ta ngi tep utrai udan be na ka benta jong i tading ta ke ap di ben le ka long ba pinai duai pinang ye sat pinang ye kerpat akmat jong trai ka jing job yu tengah jong fi ka jing job ki kon jong fi ba ki kam ki jam ki jing trai jing ta ka de ap pin duai tading ta kata di ka role ni ka de ka benta jong ka tengah ka benta jong ka kurim ka benta jong ka kemi na ka benta ki kon ki ti tading tam berkomusin rang ro akwa ban ong fi kai ka ba ka role ka jong pi pat ka role ka jong pi ka long ho ni tip ye kene la dau trai udon ka benta jong pi wei ban yele e pi hoi mdan rai pi ru pia ban don ha ka liang ka jong trai u trai wa ban don ha ka liang ka jong pi mo u dei wan long na ka benta jong pi dei ba u trai u yele persha e fi bon se u trai u le persha ngi hoi u it plat ngi re bon se ngi le persha yêu try tading ta ngai si ong ye ka wei ba ki jeseng teng ki jishkri ki ba kambon am ki dei be ki long kemi ki ba kambon ki dei be ki kemi le ne ki ta ki ri kan thai ne ki kan thai le ne ta ki kurim bon sen ki chinrang ki kham jai no blai I kum ba ki thai I kum ba ki snongia ban ki shi yeng ge jong try ne kwa ba nong fi om tang ka tengah ka jong pi kan duai om tamaka kan syakri andre ka daya pi ru ba pindon ha ka liang ka jong try ba pi de bendon benta baru try dau bleu long na ka benta jong pi ka ba pi ru pi de bendon benta kan ha ka liang ka jong try tading ta kumuk pa pihak ban syakri utrai pihak ban money utrai pihak ban long ka nuksa pihak ban long ka jing ai men sim ka jing ai bor ya ka tengah ka jong fi ki kon ki jong fi tading ta ven kan mau Mau Joshua ong mga bagayeng jonga ngin syakri utrai. U Joshua ong mga bagayeng jonga ngin syakri utrai. Habang awat ya ka jingtho ka ai ka yeng ka jong u Joshua. Hoi kam don jingtho shai ha ka tien ka jong blai. Mdadon e kata ka ba mo ka ba kren shai ka ai ka tengah ka jong u Joshua. Andre ka kum ka jingtho ni kita tradition mo la ong ba ka tengah ka jong Joshua pin sngopla ki ong ba ka dei ka Rahab ke ke tengah ke jong Joshua tengah lengok kum no kum ta te kata ke tradition ho ngam dan ban pensi shai fi andre kata ke jing batai jong kita ki tradition ne ki jing batai jong kita ki jing kai mendai tading ta lada u Joshua u yo ya ka Rahab mau de Joshua bo punandor ya Rahab de Joshua uba hikai ya ketiki kon ki jong mar Rahab ke de tangga nuti ke de na po na Jericho kam tba shapang no blai de ma u bo punandor ya ke ni ke yeng badai ma u ba hikai ya ka tiang ke jong blai de ma u bolong tau nong yalam om tang bu yalam ya ka rin ri yalam ruat ya ka yeng ke jong u ha ka bakat du Ukraine ni ka tien da ka jing snow scam ong mga ba ka yeng jonga utip ti kana ba ka tengah ka don ka liang ke jong u ba ni ka tengah ka don ba utrai baru tip ro ba ki kon ki don ka liang ke jong u ba ki kon ro ki eat utrai tading ta ka jing snow scam ong mga ba ka yeng jonga ngin syakri utrai tagde kata ba mau utip ba ka yeng shitli ki syakri utrai ka yeng ka don ka liang ke jong trai tading ta bala ban yele persya kan ya kata ka yeng tading ta ka abang fi ni ka sngi ka ba menta ladagi duai baladagi syakri utrai baladagi don ha ka liang ke jong ladangi long ha ka liang ke jong trai bu trai don ha ka liang ke jong I ladangi don shisha na ka benta utrai bu trai long na ka benta jong wei bala ban yele gi tading da ka babel ka kren shai kata la fi puleno Isaiah ka long san pusau ka khot khat nyau kong ki tiar barok ki ba yang yele persya ya pa kan mentoi ke ki ban bantur persya ne ban le persya kano mentoi ubaman unwan na kawai kelentiu ni pet yap ni nyau telenti unwan na mi semi na mi sete dua nang no onam yo rong na marba layada ya kana ke yeng ke jong fi dau trai ka snam jong trai ka tap ke yeng ke jong fi ki angel ke jong trai ki ka ke yeng ke jong fi ka kenro u blai long ka kenro ding ban ya da ya fi bar fi doni ka ktien ke jong blai fi doni ka relationship ro blai kata ka personal weapon lani kata ka ter ka ba marmet ka ba fi don apa ka download ke jong fi doni ka ktien ka lom ka white lam ban mat ban
stom ya ki bor jong ki jingdom ki bawan ban ïaleh ya pi ken tading ta ngakren na kani ka sngi ya ni ka khubor namar ba ngakwa bani I ba ki yeng ki jong pi long ki yeng ki ba klan ki yeng ken kita ki ba dap shisha da men sem ba khoj ba ki yeng ki ba shakri o blay tading ta ka tier ka ba thok persha fi kan men toy ba kita ki thliet ki ba yeng ka jing bishar se ki la ban don ki nong le sneu le sme fi le ki ba ik so ba kray fi ki bor jing dom jine ki ba bon ki ba ker saudang kita thliet baro ang kaktin jo blay pan penrem ngin penrem ya kita thliet namar ba udan unong job agaliang ge jongi tading ta la dau try udan ka benta jongi wei bala ban ïaleh persha ingi tading ta ngi penrem ya kita ki borj baro da ka bor ke jong men sim ko da ka bor jo ke jing duai da ka bor si ka kaktin ke jong blay mar ka kaktin jong blay kalom ka ding ban thang no kita ki ege baro ba kalong kum ternam pi kren ke kaktin ke jong blay ka bom be pum ka pralut ki kenro jong jingdom baro ki pa persang ban ker tawer fi ban khanglat fi ne ban khangdo ya fi don ka ktin ke jong blay baro kan prat deng ta kita ki ter ki betho persha fi ken no mentoy ba kita ki tlik ki biang ke jimi shar pen penram baro namar kata ka ktin ke utrayo la kren ya fi tadeng ta kan ke singi ke long ka singi ke ba kemen ya fi ka singi jong jingjo ka singi ka ba pintip ya kan ke wei utrai udan nagabenta jong pi utrai uyeng nagabenta jong fi tading ta wat nam ki slai ke ru ke pi de men lek long tam fin eat bi utrai maka babel ka kren shai ka tang kwa an pule ke de khot na ke shiti ke ban kong au yanis ke nong ba sao ke khot ke ba khat pra ka babel ka ongom ni ka ong amdan ke jing shapting ha ke jing eat en re ke jing eat be janai ka shop no shabar ken ye ke jing shapting namba ke jing shapting ka don ke jing penishitam tiuta u ba shapting am shim la pen janai no ya u ha ka jing eat tading ta la fi don ka liang ke jong blai mon pi eat you try pi brom you try pi shakri you try ba si sen pi la eat you try am a shop no ke jing shapting baro bon sing shapting namar bang impat eat ba you try ngimpat sakri bhai utra ngimpat yo utra ke jing jongi kawan ke jing shapting raya bangila eat utra la shop not thiau ya ke jing shapting baro namar bangi eat utra kata ke jing eat ke bajanai ke jing eat ke bajanai ke shop not thiau ya kata ke jing shapting baro namar ha ke jing shapting ke dan ke jing penshitam tading ta la dangi shapting ke shitam ke jing mut ke jongi ke shitam ke mensim ke jongi bat na kata ke jing mut na kata ke mensim em ka trai saya kamet ka penshitam saya kamet ka trai ka khpo jo pi ka trai ya ke ne ka met ka pat ke jong pi namar ba shapting ba shapting kom ta em ndai tang kata ndai pi plijing kang ru yok stoi ban rong sundan ha ka mensim ke jong pi pateng teng dan ki briu ki bit ru namar ba ki la shapting usoi wan ban penjot ba babel ka ong kata wan ban tu om tamun tu andrei wan ban penyap ban penjot ro tading ta wan ban tu te ya kata ka jing suk jing kemen wan ra ke jing shapting dan ya bangi dona ka liang ke jong trai bangi shakli utrai bangi eat ji utrai la shop not thiau ya kita ke jing shapting baro ka babel ka kren ni kata ba bri artimati ka nong ban kong khot ban nyau kata ke khot ka bangi ju la ba no blame shim la ai ngi you men sim ke jing shapting da ke jong ka bor ke jing eat ba ke jing adkar pading ta ka ba dong fi ke ne ke singi ke bamenta lada pi don na kaliang ke jong trai ju ai ngi men sim ke shapting no ai ngi ka men sim ke jing shlor ka babel ka kren ni kata ni puli na ka por kata na ka proverb arbo praga khot ban kong ubaman upet yap habam dan ba be yu henry ki bahok ki shlor ko musing ubaman upet yap habam dan ba be yu tading ta ubaman upet na ka jing mi jongi na marangi don ya Jesus Christ Henry ki bahak ki shlor ko musing ta ai ba pinlong kita ki breu ki shlor am ki ba shapti na ki ba shlor namar la utra udan na ka benta jongi wei ta ban ïaleh persha ngi ngai utra ker khu ye vi ka jing job ka dai na ka benta jong fi ba ka jing job kan wan be ka jing jong pi wadum slai ke ru namar utra un ïaleh ya ta be ïaleh ye pi ken kan mau kini tin jumlai gong bakatma kade ki jong try abang pule tin jumlai gong na ar chronicle nong ba arpo kad khat san gong bolong tu shashkor pigi juda baro but pigi bishong ha Jerusalem but meus im Jehoshaphat kumni wong try happy what shifting limni what khat wait namar ni upat ba bakraw namar ka thma kamlong ka jong pi henry ka jong ublai hallelujah ka thma kam dei ka jong pi
katma kadai ki jong blai ini dua kan ke ski ke benta try ke koi fi ini dua try ngo eme ko pa yang ni ke por ka ba kodor ya ka bang yo ban ya kren ba ki kon ki jong me ban perskau ke ktien ke em ke ktien ke badan bor ke jong me try ke koi ni ki kon ki jong me ba kin tip yang ni ke wei ba haba medan na ka benta jong ki ei bala ban le persya ki kinum su ship tieng nam la ski kinum marta tien tat ha ke jia lan ti ke jong ki man la ski ka yeng jong ki kom bo jo shwa manga ba ke yeng jonga ngin chakri tra ka ni ke yeng kan chakri me ko pa ba ke yeng ke chakri me men ker khu yok pu men ker khu ka ma me shim no ke jing pang na pdeng jong ki ngai kan long kom ta ya ke yeng jong ni ki kon ki jong me trai hallelujah ai bikin long ki breu ki badap da ke jing it ki bajanai ki ba it janai shai me ko pa ke shop no shi sha ka ta ke jing it bajanai ke shop no ke ta ki ship tieng baro na dom da ke ski ki ship tieng baro la kan ria pi long gen ki ba lai lot ha ka teng ji sung adwa ngai ker khu amen amen trai na ker khu bi in say shem pat la shai ka ski khu blai shi bon blai ta ko bram chu amen